Jonga iba penya ini jelang berbalong ru UEM hangte ha KGDC na balong ru MDC nang tina Mauthat Rashan constituency ai kublai iba John ibalong president jongka VP hangne ha Eastern West district but kiwi ki nongket kam jogo Voice of the People Party kaba nganom chair kerteng shu na bar kapor klamit but nado ki rirang ba ki longkme ki samla ki biadon benta hagabanya kit banya tulun ya ka kam jogo Voice of the People Party hagani ka district but kumjuru ya kitu ki parlok ki jonga ki bawan banya sandan lem hagani ka janbit kublai shibun ya ka jing dan kat ka jong pi hagani ka meeting but khamtam ya jingai kublai ka jonga kalong ye pi ki nongsong shnong jong gani ka shnong ya ka ba phi la plat ya ka por ka jong pi ya ka ban sngap hagani ka meeting ya ka jing pen sai ka jongi habai dei ba ka nongrim jogo Voice of the People Party ki ba shong hangni surok but ki ba shong hadukan ru ya ka ba phi plat ya ka por ka jong pi ya ka ban sngap ya ki jing pen sai ki jongi but kumjuru ya gitu ki bomdan kan ka jaka let's say ki ba la bani osno ya ki ni ka jing pen sai jongi ling ba kan ka kor pen sawa Kublai shibun ya ka jing ai por ka jongpi ya ka ban sngap ya ka ni ka jing pensai ka jongi de kublai shibun but nagalian lo jonga nga sukwa ban pinito kindiat yeladi ho don na preng jongpi ki ba la banyoi yang let's say ha ki social media habang ya churum seneng ki siong ba ya pi hi ti don ringkat ba pi ni ka snong ka ba de ka sin ba kong yang akan yo ban hier ban yuk sat hari kisnong ke bi ke jopi te ngang adai tresnong nang thina morung keneng kalinti ke ban le sejuai lada idon ki bomtit henry ngala yo ban dit school hangte ha shillong menswa habang only school shillong kam dei pangi school baram hingi di school ki batat ki school sarkar te ngala yo ban pendat ki jing pulih hang tia shillong bat na ki jing isnai ki jing kerku ko jong play ngila yo pede bantrei hang te ha shillong hoi men shwa ko boy ba puwali la kren ngila hikai men shwa ka school shat he shrambai she east and the hills district de hadin ko tu ngila yo bantrei pede hang tia sinot college ya ka bang ngila hikai yang te khan bis nam shi teng ni but hadin nga tang ngila yo pede benta ya ka ban hikai hang te hani hu ha subject political science nadu snem arajar ar pulai tiga jaga sa ka jonga shilong sa hangtei hanong thmai but ngasa rude ha ka shnong jui lok hangtei hat hang sning hajan smith te ngase thu ipi kindia tiga jingya le tiga jonga but ka politics kamdei ka jisha ka bangata don interest ya kabangan rung banyetrei ha ki parti kajing rung ko jonga kadai na kad kep ha kaba iba arden iwan ban khot ya ban pin snow ya kata kajing thrang ko jongi ya kabangan jadon benta pa kunhon ko jongi house name arajar arhuwei ya kaba ngen ye yo banyetrei lang but ha kata ka por ngara kemen shibore bahakata ka kenhun kaba iba powel ru idon isa riki ibalong unong hikai jonga menshwa but kumjuru ibalayo ya kapor pangisa hostel hangtei hanihu te haba ibaden ila pensngo ya kata ka jing don hapo kamen sim ke jong jong sariki but jong iba powel berkiwi kiri orang ba hata kapor ya kaban ya thau ya kunhun ya kaban ka imlang salang ya kaban pinwan ra ya kata karukom perkhat karukom perdan banwan ra eta karukom trei banwan ra eta ka sandur ha ka senchar ka khadar ha kam sanhima sima kabaya jagalenti jong ko hok le nega clean politics kata ka politics ka ba khoj ka ba kiyo tim ngala ai kita ka jingkular ya ka banganya trailem bat kini ki riurang ba bat ha kata ka por na snow
lada hakum ke ni ka por baka jela ka jongi ka don kam namar haka tu ka por na kan ma baka don ko covid ka don se de ki wei ki jing tho ki kot khubor ba kumno ko sarkar ka bamsap layo ki kot khubor ka bala isaj met banong ni phi tenga kum wei na ki breu ki balanang lasta kepadang don kata ka jing thrang ka men sim jong ki ya ka ban len la de na ka benta ka jing men toy jong pai ba ngasngo ba ka long ubreu ba khwan namar ba ngam ai ka por ka jonga ngam ai ta ka bor ka jonga ya ka ban wanra ya ta ka jing ba ha ka imlang ka salang tiga ta ka penlong ya ka bangan mi sekhmat ya ka bangan ya don benta bat joy ba arden ba joy sariki ya kaban seng ya ka voice of the people party haga jing sisa haga jing habang seng ya ka voice of the people party ngam sim la kbi din tiru bangan don slam haga politics ngong anda ka voice of the people party kala scam anda ki pai ba kila pediang ya ka voice of the people party kadai ru pada ka por ya ka bangan concentrate dengan penlet jingmut ha ki jing trekam ki jonga Henry thabala ka voice of the people party kala job samut ki MLA Hasnem Arajar pulai nila job UMP Hasnem Arajar apusa bat nila yo ban kurup yang ka bos sarang dai ha persya ka baklan yang thi ha jai the hills autonomous district council Henry kinong elam jong party kiyong yai ne shwa bat ka party yai ne shwa bat ka party nang ai ya ta ka jing sekri jong pi ya ka party ngarung ka pendem ya kata kejing keren ke jongki ya kejing kerpat ke jongki ya kapangan yai don bat ke party tikum basupin ke mau ya pi ngam don kejing terang ka mensim ke jonga ngam don sep ngam sep don kata kejing kwa ka mensim jonga ya kapangan yele ya ki election isari ki menswa isa ong kumne ya bat scam ke jela ka jongi ke imla ka salang kadon kam yaki ya ka filmi sekhmat ya ka banten ronglem ya ka ni kam ka bakrau ka kam na ka banta ka imlang ka salang ban pinyap niya ya isariki na para kata hakata ka por iladep ban long UMP ngala su pinyap niya ya isa ba inom ong su ya nga bangan yele election ngong yi bangan da yele election ngan yele tang ka MP ngong yi ka banga ong ya kata kalong ba na maila long MP kalong ay ka bomla aban long mga kanile ik MP tingala syukren tang man penyak niya yung ngaong ba kanile election tang la nga yele ya ka MP Henry kata kucing kren ka jonga yi galit siya kumni hang bau blay ula ibit ban simno yi si tengpor ngira benut ya ka jing simno jong blay ya isariki ngira sngodu Wai kata ka jingdu kalau ka bakrau bat ngasngau hadu menta ngarang mat ya kata ka jingdu ya isariki ganong pi hadu menta ngarang don kata ka jingsngau ka mensim ka jonga ya ka bangan sim ya ka phone ya ka bangan phone ya isariki ya ka bangan ya syo banya beliau jingmut banya kren ya ki ba nganga sim henry kamlong syu kumta de haba isariki imdon syu ublay sim no isariki ka party ka phai kpak sana ya ka bangan yele ya gani ka MP election di ha ka jing pinya jong ka party but nga next cam baga de jing pinya ka jong pleiru di ngala pen go ngo yele di ya ka ba ngan mi sakmat ya ka bangan sim ya gani ka lungkor ya ka ban yele ya gani ka MP by election habang mi sakmat ngangan no wanra ya kata kecing mentoy na kabenta upay pa kasta ka nay ba nga kular sa tipay pa ya ka bang ngantray si Tom na kabenta ban tray na kabenta kecing mentoy jong upay ba jong gani kajala kajongi habang na tray kumbaga party kala saya nga ngantray ru kum syakri kum unong tray jong party nga ngami sekhmat kumutaw kertong simet henenge mi kumukertong jong ka voice of the people party haba bi pede ka voice of the people party nga nut ban kren da ka chings no scam banong ba ka voice of the people party kadai tang kani ka party
kaba pher na kiway pat ki political party kiway bakin tho ki ong yangi ba kadai ka party ka pasngo khop ho nyanong ipi ni mong mangi ho henry ni persang banya election but kani kadai ka nong rem cho ka voice of the people party ki biale ki election na ka voice of the people party kim chukwa ban job chubor ya ki election ni sanya happy ipai ba habalay ngong ipi ban ngim kwa ban job chubor namar haba kwa ban job chubor bun sin ni hab ban le wat ya ki kam ki bom dei ban le ki bala ban ka bangala banong bagi long ki kam ki bom pha nakalian jo voice of the people party ni wan chapi ban penshai jo pai ba ni wan chapi ban ya thu ya ka ei ka bang ni krang ban le ya ka ei ka ba ka imlang ka salang kai kendu ni thu ye pi haba pi snow baka ta ka jing ye thu ka jongi ka jing penshai ka jongi kalong ka babiang to kersan yangi nakabenta bengin ay ka jing sekri ya pi na pi snow baka ta ka jing penshai ka jongi kamlong ni i hakajing sutu ko jong pi nim kwa ban wan sapi ya ka ban thit ye pi kumbathit han kumbathit air kumbathit tiar plastik nim kwa ban le kupta nim kwa ban pinta dor ya ka long ren yang jong ki pai ba ya ka bangin syuat hit ye pi kumbathit ye ki mar ki mata pi rong ki jing thao ki jong ble pi dei ki briu ki ba kodor pi don ni kata ka bor perkhat bat pi don ru ka jing eteblem ha pi ni wan che pi ni buat ni kwa ban ong ya kata ka jing sisa bat pi long ki briu ki ba kumta na ta da pai ba penon kami ka bor ki jong pi penon kami ikhtiar ka jong pi ha ba pi jit yakinong mikmat wat jit yakinong mikmat ta ka yo sanspa wajid economic kmat ak bayo siaja wajid economic kmat ak hiyo ya ka jingdi ka bunjat here jid ta ka jinggit kli jid ta ka minsim ka ba hidon ya ka ban kentiu na ka benta ka imlang kasalang kata ka dei ka ba na ka liang jo voice of the people party ni kwa ban yethu yepi na ka liang jong ni masay stana habang adon na ka voice of the people party maka minsim kaya bet ngingiwan menyalap election kumni segi senong gitau hendai andala poi hayi min ngiau tiak da kabasuk min step ngia king ile chiki chik trai gi jongi ngiele chiki meeting gi jongi ngim khuslai ge ei ge banja nambar nginge haka jing penya ke jong blai ngisania haka jing penya ke jong blai kei ge banja ke song haka ti ge jong blai bat ngi ke ei ge banja nisanya ni kipai ba nakaliang joko voice of the people party ke ei ka bangi kwa ke ei ka bangi krang kalong ba ni kwa ban pin bet ya kar kom sensa ka khada ka ne ke jela ke jongi ni kwa ban yo ya ta ka sarkar ka babu yo pai ba hakmat om ban bu ya ka ta ka jing kwan men toi om ban bu ya ka ta ka jing kwa ban pin yo nong ya nur ya nu wala ta ka upai ba ikwa ya kum kata karukom banbu sadin henry ya upai ba ikwa banbu hakmat ikwa banyo ya ta karukom sensyar hakaba habang ishimi unu kuno karai habang ni snai kuno ka policy ngin pet hadu ka no kan ai ka jimentoy ya kipai ba kijongi hoy pai ba kidan kibaong bakal ni ka voice of the people party kabasukun tho be ngam ong mengikin tho hendring sethu yepi ya ka jing kisha kumba ka long menta kei ka bang isnosi ka long ba ha ka jilla ka jongi om bagi pai ba ki don hakmat jong ka sarkar henry la yo i pen ban ba ki don ki briu ki banabar jong ka jalla ki jongi ki ba khamyo jing mentoi na ngingimi sya politics ya ka bangin pinhe ya ka kam business rajong ngimmi sa politics ya ka bangin pinhe ya kita kilat jing kamai jongi henry ngimi sakmat ya ban ai ka jing sekri ka bapha na ka benta ka imlang ka salang ka don ka jing ya pet habang isim ya ka kam kum ka kam pinhe spa
But habang isim ka kam kum kata kalat ban ai ya ka jing shikri siya upay ba. Habang ngisim ka kam ya ka ba ngin penhe lene kum kalat ban yo kamay nganong ipi. Din lihat agi jing kunsoy ya ka ba in sim ka la kelinti what ya ki bom deing. Habang people ya ka ni ka jing long jing man ka ni ka jala ka jongi. Lami iki kot kubur. Bahwa kami kalaya high court. Kala kedo sya ya kata. Bahang ti hacan ti hills. Kat no ki pai ba kita mat iki jing e. Ka jing e kolong begini ki karkhana dean. Ki bana bar ke jela. Ki beri bon seng hang ni. Ki sengi kita ki coke factory. Ki ba pen cabo ya kamarian ba pen sosat ki pai ba. Henry PE ba. Kita ki beri ki berabar ki wan ber kecit ya kan gaspa ka jongi ni jala ki bon pen cek liai ka mariang ki don ke jinge dei bat kita ki nong yalam jongi nang ni na jala na kaliang joko voice of the people party ngim kwa bentun mi ya kita ki nong yalam ki ben eat spy kita ki nong yalam ben penlong ya politics ta man ya he kita ba kata ka jing kamai ke jongki na bar ladangi asi hajar klor isi hajar kendai spa Klur, oh, siapa kendai sepak klur. Kita ki company ki benabar, ki bayo ika kam ga jam hang ni. Hoi ka don ka development hang ni hang tai ngamong bakam don. Hindai ya kata ka development pada layo bantrai da ki beriu ki benabar om da ki beriu nang ni nak pok jela ka jongi. Ni kwa banyo kata sarkar. Da ki minister, ki chief minister bagi MLA kiba syong ha kasyuki kiba bu ningkong ya ka jing mentoi ya ka jing ba jong upai ba kan ni ka jala ka jongi om ban bu ningkong ya kita kibri kibaran jing edai bat ka party ngim kwa ya kata ngi kwa yo pai ba ban bu Ahmad na ta na upai ba habang isay na kaliang jo voice of the people party ya kiban ya le iki election ni dapat yaki bagi day ki brio ki batray nakabenta jong pai ba kata ka day ganong rim jong voice of the people party nim ay ticket kulma nim ay ticket yaki brio tang bakin job yaki election namar hangi ban job election kam long tang kata ka thong ya ka begin yo ya ka bor henry habang i job yaki election lingba ka jing job jong yaki election yin yo pade ban ay kita ka jing sikri kababha nakabenta pai ba Nakaliang joko voice of the people party. Ni pet, ni bishar, ni kmiling tiru, bat ni na pensyon nong rim. Ba ka jingtray hakakamsan hima sima ka day ka lat ka kabu ka babha ya ka bangin yo ban ay ya ka jing sikri siyaw pai ba. Ngimmi siya ka politics ya ka ban pinhe ya ka kam business ka jongi. Ngimmi siya ka politics tang bangin job election nakaway ki election siya kaway ki election kanong ga ingay ki basrusi ladangi job election Henry Paiba umyo ya kita kajing mentoy nakaliang choka voice of the people party ngimi syakmat ya kaban ay ta kajing sensyar ya kaba ngin nom nyaw silang kmat ni nakaliang choka voice of the people party ngakin ba ba bright hakapor bi job ya ka MLA election hang teh haulai yong meminta ngalong UMLA jong baro kibadan hamaulai constituency. Henry pelap bagi don ki nong yalam. Kiba kami lagi bagi day ki nong yalam. Henry ki yong ba ngetrei na kabenta kiba kersan. Ya kibri lo jong ni ai sibun. Ya kibri ki bom day ki jong ingin ai tang malajap ki yong ni kata. Kam day ki bang isu tau. Hatu pai ba piawan piliang ikum kata kajing long nong yalam ban long nong yalam don kam ban don ka mensim ka babha ni don kam ban long ki bri ba yar jingmut bat ni don kam ban long ki bri ki ba yo ijngai kata ka de jing long nong yalam bat nakaliang jo voice of the people party ni da kwa hir bat ni da thrang hiru ya ka bangin pinmi ya ki nong yalam ki ban long kumta bat kiba pet yek imlang kasalang kum kinong yalam kiba shisha nakata daw ina kaliang choko voice of the people party ngim chukuno yo pai ba banong ba
upai ba dei bahikai ya kinong mikmat ban bamsap ngimong kuta haba pipet ya kicing tho keni gadi ka bakas kusi ba wat ki blanang balasta ki ba tho kicing tho ki jong ki henrai ki tho kum no ki yong ba ki nong mikmat ki jong ki bamsap dei na mar ba hikai upai ba ya ki ban bamsap yong ki pai ba ki lai ban pan bai dawai ki pai ba ki lai ban pan by school ki pai ba ki lai ban pan by court ki pai ba ki lai ban pan chain sop ki pan ki jing pan ki ba bun chai hoi ngam ong kata bakam don kadon ki ba pan hendai kum ki nong yalam nakaliang cho voice of the people party yong ngin mi sakmat ya kabangin hikai ki pai ba hakalenti kabadai habang yu i bakadon ke jing kudor ngin penbet ya kata habang yu i ke jing bakla ngin penbet ya kata namar kum unong yalam kum kinong yalam ngidei bandon ya kata ka jingla bat kata ka jinggit kle ban penbet ya ka ei kabasyong kinriang kata ka dei kanong rim cho voice of the people party nganong ipi pai ba lada unong yalam uhaban ong bamsap dei namar ba hikai upai ba kata ti kalong ke bakla namar ba lada ukpa lani kakmi kiyong banga hap bandakat namar ba kikun janga kidakat kata ti kabom lalong haba kikme kikpa kibabha kikme kikpa kibadon ka jikikle haba kiyi ba kikun kidakat kikun kiya yakalenti kibom dei kidei ban sneng kidei ban pin i ki hakalenti kabadai nakata nakalyan cho voice of the people party niyong bagi paiba hani ka jala ke jongi ki la sha yalam bakla hakaba ngi la shim habanyele election habdon kam pisa banyele election habdon nong kasan pisa bangin ya a siya paiba hindi nakalyan cho voice of the people party niyong in let siya paiba ya kaban ay kita ka jingkular ya kaban ngin Tracy Tom ben ay ta ka jingalam kababha yong supay ba ngin le ya katabat ngin pinbet ya ka ay kabakuror hindi ka ay ka ba nga snow sorong ka ay ka ba nga snow mo yaw balay ka lang ba ki pay ba hay ka jala ka jungi ki pidyang ya kalenti kabaka voice of the people party ka hikay manuban pa'y perhat anong ipi hausnem arajar arpusaw ba i Dr. Ricky, i Sir Ricky, in yo i jing job na Laipu Artili na ki Laipu Artili constituency na ka Laipun Rew Kontili ki constituency ki Pangidan hangin ni Hasilong parliamentary seat. Kalong kum ka kamba nila banong Henry kamkut na kata ha ka MDC election route ki paiba kila ay ka jing kasyan ni ko voice of the people party but nila thaw ka history ya kabangin yo mantaw ya kata ka isi batang marway na ka voice of the people party but kani ka cingkersan chong pipay ba ya ka voice of the people party niyo i bangila yo bansay ya kita ki nongelam ki jongi ki bayat ha ka lenti ka baday ki badon kata ka discipline haki mensua pinpay ki jingya pera pedang ka voice of the people party but ki way pat mensua ha ka district council tang kanu lay klem kata ka isi layo yo do CMWay hadin kata lay pet party lay mi party lay thao isi do way pat lagi way pat balay tha balay bo CM lagi way pat rin menta pi wala pereng ka jing pensyoy ka baklaw wala pereng kata ka jing pa ka jing pon jong ki brio ki badon kita ka bor haki ki badon ka pisa haki henry ki MDC ki jongi ki yat ekalenti badai banyat ba kilolong kumanuksa ya ka imlang kasalang ba nganut ban ong bagilalong sisa kita gino henry ngingem yele ya election tang ban ya yo ya kabor banya don sarka imi sekmat ya kaban ay kata ka jing sekri ya pai ba ka thong jongi galong ban pin bahapat ban penimpat ban pin kaladur ya kani kejela kajongi ya ka imlang kasalang kajongi kathong jong voice of the people party galong
Om tang bangin ponra ya taka jingkel ladur ka jala ka jongi ban penimpat ya ka jala ka jongi lingba ka sensa ka khada ni kwaru ban teipat ya kata ka emlang ka salang ya kata ka jinglong jongi kum ka jai ben riu kata ka jai ben riu ka batmai ka jai ben riu ka badon ka nong rim ka baklan ka but ka thong jama voice of the people party galong ban pensyong nong rim ya ka sanhima sima ban pensyong nong rim ya ka emlang ka salang ka jongi halor ka nong rim jong ka jinglong hok namal nginget ya kata ka nong rim om baka pisa kan te yengi om baka pisa kasabay ka rupa kan wanra ya kata ka jingsuk ha ka emlang ka salang hindi kum baka don ka jingong ka don ka ktin ka hok ka kintiu ya ka jai bin riu ni kwa baka emlang ka salang ka jongi ni kwa baka politics ka jongi kan on pensyong nong rim ha kata ka nong rim ka bangyong ka hok ya ka bangin yo pan kinti ka babet pat kelinti ka babha kata ka dai ka thong jong ka voice of the people party but ka voice of the people party ni gina thang ya ka ba ngin wanra ta ka sensa ka khada ka ba upai ba ondo yo ban mat ya ki jingker khu kata ka dai ka ba isari ki men shwai sai ong bai don atli ka thong ha ka jingim gu jongi na ka banta ka jilla mi khalaya ba kata ka long ba in pin bha ya ka puli ka puthi ba in pin bha ya ka kot ka khia jong ki pai ba ha ni ka jilla ka jongi yong bang isang sot ban pet ya ka jilla ka jongi ka ei ka ba jia kum ni yong pi pai ba kiduk wat ha ba ka jilla ka jongi ka don ka spa kerhai habi yang nujori ka spa ka jongi bat ki wei pat ki jilla ha ka than sa te la mingi phin la ba ka jilla ka jongi ka don si bon ka spa ka ba kerhai ki don ki jilla ki ban tong sui ki bom don ta ka marpok kendau kendiat ru hende ki ka basusi ka long bakum kita ki jilla ki pai ba ki tham ru spa banya ka ba ki pai ba hang ni ki don tinakalian cho ko voice of the people party ni kwa bagi pai ba kinayo amat ya kata ka jingmentoy nagaspa ka pho ka ba ublay la ai kerhai ya ka jala ka jongi ni kwa ban kintiu ni kwa man kintiu ya kayo ko kot jongi pai ba ni kwa ban wanra ya ta ka kom sinsar ya ka ba pai ba unyo ya ka jingmentoy ho ya pe pipe hagi ni kisri bla le no but hadu bentaru ka sarkar ka sai ong ba kami kalian kadai kejela kapal roi bah kata kayo kokot kata ka cingkiu kata ka development bagi ong kata ka GDP kapag kiu bah Henry ka ay kapang iyo ipede kalong ba upai ba umyo ya ka jingmentoy ka jingkeli kalong manu ba yo ya ta ka jingmentoy habi pe ka kam ka jam bon ko ba ong mene la yo kibriu kiba na ba but iba ada ni yang keli idang bo e taka jingkeli u ei utau badri rai uba kani ka sarkar ka aikam kat ka badon sakata ka company kie gini ki company ki banabar ki ba simno ika kam ka jam jong pai ba nangani ka voice of the people party ka bo ya ka jingkeli ka jat benri ujungi ka bo ya ka taka jingkeli ha jing sha pa ka don ka roi ka pa ka jela ki pai ba ki dei banyo ya kata kal banyo ya kala ka kabu ya ka bakin yo ya ka kam ka jam ya ka bakin yo ma ya kata ka jingga khu na kata ka roi ka pa henrei ka e ka bangi i galong ba kam jia konta te pai ba na ka liang jo ko voice of the people party ha bangi kwa ban wanra ta ka jing kala sinsar ni kwa ba pai ba u de yo ban ma ya kita ki jing khu na tara pai ba nga khot nya were phi ya ba phini a ya ka jingkersan ga jong phi ya ka voice of the people party ngim pat sem la thok ko mong ni ba john mene ngim pat sem la yalam bakla ya phi pai ba ngim ki no yalam ki jongi ha ba ki penon kam ya ka mp scheme ki penon kam ya ka mn scheme ki da penon kam hok pat hadu menta om padon ko no ki jingkran ka jingkan tho persa ya ka voice of the people party ya kinong ilam cho ka voice of the people party din nagda pai ba ai ka jingker sang ka jong pi ya ka voice of the people party ai hakani ka mp by election ni dan kam ya ka jingker sang ka jong pi ka
Hari ini MP by election bagin yo ya ka minsim bagin kan ai minsim ini ya ka bangin nang la menteri susu na ka benta ka imlang kasalang but kan ni jing kersan jong pi kan ka MP by election kan longgum ka kubor ka baklan ya ka ban pha sya ki weipat ki party baga voice of the people party kan yo bensinsar house name arajar akupra balai nga ong yo snem arajar akupra ni da don kam ben don ga jingala house name arajar akupra namar house name arajar akupra nganong ibi pai ba dan tang artli kala kalenti kawai kalong kalenti jong voice of the people party but kawai bede kadai jong kiwai pat namar PE ba kumba kalong mamenta kiwai ki political party kimla benetre lang ba ka voice of the people party namar kalenti ya ya kinong kersan berkham tam igi payokti ya kabangin pertapra sofa penuh cakmat ali khamat jimin ali menghapat di kapori bangin di ban tam di kapori masyum di kapori kelamit pra saya semo dah kapubang nong dia saya semo Kubrai sibul, kubrai sijan.